Kakinhun Rainiam balatip kum katarari choir na West Khas Hills haga step jong kakat nyau tarik ujiliu arajar arpulai kaladuno yakawei kanong ruai kabatibit bat kabalano senyang shikat dailing ba kasap kabakadon nakadaw ka jingsha taplup haga kendo kabatwa siapo kayeng sa kabakasa wai haga dong mauyong kabaha papo kasnong pendang rei nong stan haga tega jingja angut kimensiem kiladuno bat kidei gibe itu keteng kum kafinia nong set khatsan snem karta kadkhot kate ka kanhun choir bat ka para jongka kamayan la nong siet khatwe snem karta ka jingroi ba pawnam e jongkani ka kanhun roi ka ba ka kafinia kaladan benta ka de jingroi gospel bala ai kateng ka mensiem badanglung bat ka sur ka bas yang ka ba ka kafinia kalayo pan pensngo ha ka te ka jingroi ka de ka por ba ka dang roi kumno ken ngan yai biteng dalade ngamla banyeng nongrim kalaja rangai kani kanong ruai bat kapara jongka kilangat akani ka apat nem snio ha kapor bakidang yo thia lingai ha ka jingkan oy slap kata ha kapor sabu jim step kini ki hybrid kidei khon jongba alexander lingdo nonglan bat ka kong beautiful nong sit na kasnong maulang nyang bat kidei ki bidang di school ha ka school St Peters nongston bat ka kafinia ka shong class 10 bat ka maya ha ka class 5 katkum ka jingtep ka bayo na ki pulit bat na ka khadu jong kite ki hybrid kani ka jingja ka laja na ka jingte ruslap hakini ki kindiat sngi ka bla penchong sinjor ka kendo hakar pongyeng jong kani ka long yeng ka bakishu shongwai balai thu ba ka te ka kendo kala tilep iki kat baki dang thia badkupa bodon lang hakte ka por ubala persyang banpan jingerap akaba ki bahayeng lembar ki paramarjan kila persyang banirap barhadian layo ban penpat ya ka jingker jong ka te ka yeng bad yo ban seino ikite ki khon hende ka bas newbok kalong ba arngut na kite ki khon kila khlat no kat ba arngut pat kiwei kila la jem na ka te ka jingja dam kha chai ka bune tagi an kan ngot unda poyo en sang ngi pat kwa sangot ki khon sang ki khon bat kwa ki de chi roi chi roi bai trai bai kan ngot ki ba light kan ngot ki ba ki la ka ba at bat ka ban dedo ka ban kong bat ka ba light ni yo slem mo sakada salap enak malam hanju ko badu ba men light bangat buru ro larang mo bangat jul mar slap jut de chudit pet be lagi yung jenda kut buru de larang mo balak non mar par on ta marwe klong ta marwe klem tiket ta ta ki ta daw pi ta chimpo pelaj dari larang i chulam no sibel lama sibel wa sedang ban lama sibel wa kawai kadang saat la kau kaningkong de en kayap lamo nadu layung ro en mesin ra ni kawai kadang saat de lama sibel antiar banera marmar hadian ka jiyo sayeki lakit no sha civil hospital nongston panakalyang ki doktor ru kilapen bana bakite ki arngut kilaklat no hadian ka jing pendap ik postmortem lawan ra no pat iki te ki arngut ki hybrid shaka yengsa hadian ki kato kat ni kenta